larger interest yogi students. Hadirin ke Jing Shempor ke bala Snem jelang jong ke Jing Tokit ki pulit ke North Garo Hills ki lakem no yo uladen CH Sangma bala khotsin kum u chenang u balong u area commander Barim jong ka Garo National Liberation Army Gnla namar ke Jingdon khti ke jong u ban Pyniap yo Nonghikai Skul ha ke Snem arajar khat ar u Sangma uladon khti ban Pyniap dusmon yo u Denibert Moment u balong u Nonghikai ya ka subject science but maths ha ka khat kendai terik unaitung arajar khat ar Kani ke mukot duma kalong ke bajinjar bha namar ke Jingdona jong ki sabut bat ke Jingting jong ki nong sakhi. Lakem no yu usang ma ha ka arpho nyau tarik uleber ahajar arphosan na Bakmara South Garo Hills District. Usang ma udei uba lapenye so ha ka kunhun ke Beningkong bat ke Gnla bat ulong ru kumu area commander jong ke Northern Zone ha ka Snem ahajar khat ar. Ki Dr. Norman Tan